Ka Jingpule ni kitab Leviticus kalanong bakat kendai kadekot ka Nyngkong bat bahal man khadoi hadu khat pra Taiew trai lo keren ha Moses toong haupa Israel baro ubaya lang pidei banlong ki bakhuj naba mangau trai blei jongpi ngalong bakhuj phim dei bantu ne ban le klom ne ban ya thok uwei pan phim dei ban smai lam ler ka kerteng jonga ban man pelong thala hakane kor kom ye ka kerteng blei jongpi manga ngalong trai phim dei ban ben yalau para marjan marpa ne ban lute ye u ka bainong sngi jongnong bala kam dei ban sa bat phi baro shimit hadu men step phim dei ban tem ban tala yo bakalun ne ban bu mau jinthut hakhamat ubamat la henrei pidei ban teng burom yo blei jongphi nga long utrai phim dei ban le bomhok haka jing bishar khadar phim dei ban le siliang yo badung ne ban le burom yo bahe bahan henrei tang daka hok pidei ban bishar yalau para marjan phim dei ban ya tharong sharum shaneng pedeng para brio pat phim dei ban pensir ya ka jing em para marjan jongphi manga ngalong trai phim dei ban shon yalau para hakado no jongphi henrei phin dei pen inia bat para marjan jongphi yo pikit pom na mar jong u phim dei ban pen hiar put ne ban bu not persha ki khon jongi para jat jongphi henrei pidei ban i yalau para marjan kumbai yala dihi ngalong utrai kakatien jong utrai kasam bakat kendai kikatien jong me utrai kilong umen siem bat kaching em ka anyu trai kalong ka bajanai kapen ki em ya kamen siem kirai jong utrai kilong ki baskem ki ajing start yo bashida kikatien jong me utrai kilong umen siem bat kaching em ki adong jong utrai kilong ki badai ki pen kemen ya kadok nut ka hukum utrai kalong ka basngur ka ajing syai ya ki keman kikatien jong me utrai kilong umen siem bat kaching em kajing ting burom yau trai kalong kabakhuj kayai sa junom kirai bishar utrai kilong kibashisha kilong nadong shadong kibahong kikatien jong me trai kilong umen siem pat kaching em to kikatien wala keren kasentur jonga ki perkhat kado not jonga kinlong kiba pediang hun hakmat jomi ko trai umen siem jonga bat unong suspa jonga kikatien jong me ko trai kilong umen siem bat kaching em ka Jingpule na gospel jong Matthews kalanong ba arpusan kadakon lai phuwei hadu sao phun rio habau ko nubre uwan kumus iem bat laki angel unsyong halor ka khet da kaburom bat ki benriu baro jong kaparthai kinyalom hakmat jong u hangta un pen khlad eki ar ken hun kumbale unong ab yekilang brod bat ki blang unbu yekilang brod hakamon lajong bat iki blang hakadiang nang ta us mun ong hakibriu ki bahakamon jong u phi ki balakar khu ukpa jonga ali to shimti yakahima malapun krel pai phi nadu balaseng ya kaperthai naba ngala thangan ti phi la ayanga banbam ngala sliang ti phi la ayanga bandi ngala long umandir ti phi la khot yeng yanga ngala leng khoj ti phi la penkom pensem yanga ngala pang ti phi lawan jengo yanga ngala sya set bendi ti phi lawan pej yanga
ki bahok ang ta kin jubab ya u menno ken ko kan ran ngilu i ba mi thangan bat ngila ai bam ya mi lani ba mi lasliang bat ngila ai di ya mi menno ngilu i bam mi long umander bat ngila khot yeng ya mi ni ba mi lalang khot bat ngila pen kop pen sem ya mi menno ngilu i ma me pang ni me la sha set bandi bat ngila wan pet ya mi us iem un jubab shisha nga ong happy kata sien ba phi la le highway na ki kine ki para barit e jonga phi la le e nga nang ta un ong hakito ki bah kadiang jong u phi ki balatem kino nanga shakading bom julim kabalak re nak bantau kusud bet kinong but jong u naba ngala thangan te phim shem la ai ba me nga ngala sliang te phim shem la ai di e nga ngala long umandir te phim shem la khot yeng ye nga ngala leng khut te phim shem la pen kop pen sam ye nga ngala pang malasha sat bandi te phim shem la wan pej ye nga kumta kiru kin saphai ktien ye u ko ken ran menno ngilio i ba mela thangan ne ba mesliang ne ba melong umandir ne ba meleng khut ne ba me pang ha bandi bat ngem shem la shakri me Taiew im un jubab eki kata sien ba phim shem la le highway na kine ki barit e phim shem la le yang aru ya kine an phano shaka jing shutam bom jikun ki bahok phat kin let shaka jing em bom jikun the gospel jong trai